MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, mynta ka sngi ka 24 tarik u Nohprah u la leit ban kynduh bad ai mynsiem ïa u samla Daniel Damlong ha ka ïing sah jong u kaba don ha Marngar, Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. U samla Daniel u dei uwei na ki samla ïakura uba la wanrah nam ïa ka jylla ïa kaba u la jop ha ka rynsan Pro Crunch Fight Night kaba la long ha ka 19 tarik u Nohprah 2021 ha Nagpur ha jylla Maharashtra. Kum ban shu pynkynmaw, katei ka rynsan ïakura ka dei kaba la pynlong da u Bharat Khandare, uba dei uwei na ki khlur ba nyngkong tam na India, uba la ïoh rung sha ka lympung ïalehkai MMA kaba heh tam jong ka pyrthei kaba la tip kum ka UFC. Bad na ka liang jong u MLA ka Nongpoh Constituency, kum ka dak ka jingkitbok kitriang ïa utei u samla, u la noh synñiang da ka song pisa sha utei u samla. Na ka liang jong i Bah Daniel Damlong, ha ka jingshim bynta jong i ka jinglehkai ïa ka MMA kaba la long hangtei hapoh Nagpur mo, Nagpur hapoh Maharashtra. Ngi sngewkmen shibun ka jingdon ryngkat Bah Primos Lyngdoh, Rangbah Shnong Nongpoh Sribushi, i Bah Mukut Syiem, ba long kum hynmen jong nga, i dei u rangbah jong kane ka dong ka thaiñ, ba dei uba ha ïing ha sem ba jong Bah Daniel, i Bah Karwel, i ba don lang, i kmie jong i Bah Daniel, i hynmen ki para kiba don lang. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ïalam ïa ngi lang baroh ba ngi lah ban ïakynduh kumne hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Na ka liang ka jong nga kum u nongmihkhmat jong phi, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban tip ïa ka khubor halor ka jingïoh jong phi ïa kane ka nam ka burom kaba phi la wanrah ha ka jingïashim bynta jong phi ïa kane ka MMA kaba la long hapoh Nagpur, hapoh Maharashtra, ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. Nga ïoh ka khubor lyngba i sir jong phi i Bah Kores Marwein, la ïathuh mynnin, bad ngi la ïoh ïa kane ka kabu ban wan ha ïing jong phi ïa kane ka sngi. Ka long ngim don ei ban ai phi tang ka jingai mynsiem. Namar ba kum u nongmihkhmat jong phi, phi dei hapoh constituency jong ngi hangne. Te nga sngew ba ka dei ka kamram jong nga ba ngan ïoh ban wan ban kren ban ai mynsiem ïa phi, kitbok kitriang ïa phi, ngin buh jingduwai, Blei Trai Kynrad ha kino kino ki balang, ha kino kino ki jait jingngeit kiba ngi don kam pher. Hynrei ngi don la ki jong ki jingngeit ki jong ngi, ngeit skhem ba u Nongbuh Nongthaw un ai phi ka met kaba koit kaba khiah. To nang trei shitom, kane ka nam ka burom kaba phi la ïoh rah ruh, ka dei ban long ka jingsdang ha ka jingim ka jong phi, ba phi dang dei ban nang lah ban trei kham bha ha ki por ki ban wan. Bad ba ngi kitbok kitriang ïa phi ban nang leh bha ha ki por ki ban wan, ha ki jinglehkai ruh, ha ki jingpule lane ha kino kino ki kam kiba phi don ruh, phin sngewbha ban shim khia. Ngi kitbok kitriang ïa ki kmie ki hynmen ki para baroh kiba don lang hangne. Bad ngi wish all the best na ka bynta jong phi, ngi ai khublei ïa phi Christmas snem thymmai ba suk na ka bynta jong ka ïing ka sem ka jong phi lem bad baroh lang kine ki rangbah kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te ka jingwan jong nga ruh ka long ban ïoh ban ai mynsiem ïa phi. Kyrteng jong nga dei Daniel Damlong. Nga lehkai MMA, nga dang shu wan jop mynta na Maharashtra, Nagpur. Te mynta sngi nga sngewkmen ba wan ai khublei i Bah Mayralborn Syiem, MLA jong ka constituency jong ngi. Nga sngewkmen ba wan shan sha ïing jong nga. Te na khmat ruh nga nang kwah hi ban jop, ban trei shitom, ban wanrah nam shuh shuh ha ka ri ka jylla jong ngi. Kai MMA mynta la 5 snem nga lehkai hapoh Ground and Pound MMA Gym Meghalaya, Nongpoh. Mynta la 5 snem nga kai leh practice. To nga kwah ai khublei ïa i coach jong nga i Bah Sir Kores Marwein. Ba la train slem ïa nga la 5 snem mynta, dang train ïarap ïa nga ban nang kiew shakhmat. Nga kwah ai khublei shibun eh ïa i Sir Kores ba la ïarap shibun ïa nga ban kiew shakhmat. Te nangta ïa ki training partner jong nga ruh ba ïarap man la ka sngi ban improve ïa nga man la ka sngi ha ka training, ha ka kam lehkai. Nga kwah ai khublei shibun eh ïa ki baroh ka team jong ngi bad ïa i coach jong nga.